khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lum Sohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. I Kong Irene Hujon, iba la long ka President ba nyngkong eh jong ka Civil Society Women's Organization, i la khlad noh ha ka rta kaba 69 ha ka sngi Palei jong ka 5 tarik u Naiwieng 2020, hapdeng ka jingshah sumar ha Woodland Hospital ha nongbah Shillong. I Kong Irene iba sah ha Oxford Hill ha Laban, Shillong, ryngkat lang bad kiwei pat ki longkmie, ki la seng ïa ka Civil Society Women's Organization ha u snem 2005, ha ka por ba la pynlong ïa ka jingïakhih MBOSE. Hadien kane, i la mih madan ruh ban ïakhun ïa ka election MLA ha u snem 2008, hynrei im shym la jop. Da kane ka jingkhlad noh kyndit, i Kong Irene i la ïeh noh shadien ïa saw ngut ki khun kynthei bad ïa saw ngut ki khun ksiew. Ïa ka met kaba dang sah jong i Kong Irene yn sa tep don burom ha u lum jingtep jong ka Balang All Saints ha Bishnupur ha ka por 1 baje nohphai sngi. Jong i mynta i la sdang naduh ka por ba dang ïakhih na ka MBOSE, ka bnai 2002, 2003. Ter ter te i ma i founder member jong ka CSWO, ba ju tip kum ka Civil Society Women Organization. Te ka jingkhih MBOSE to ter ter la sdang kam MBOSE, mynta tang kam MBOSE, kam seng bhalang, ïarap kynthei ba shah leh beiñ. Nangta jait pa jait ki don ki issue ba i la shim mynta ki kynthei. Te ka long kaba na ka ïing ka kum pyrshah ri ma. Ai burom i, shi ka dei eh, ba i la lah sha ban dei tang ka ïing ruh, ïa ki paidbah, khamtam ïa ki kynthei mo, jingshah ïar pynshitom kynthei ha kane ka jylla ka jong ngi, ki jingbym sah ñiew. Te i la lah sha ban leh ki kam kiba kham bylla. Namar ka ri ki jaitbynriew, ka ri Hynñiewtrep jong ngi. Te la shu ïohi mynta ki don ki member, ki don ki vice president, ki don ki secretary. Ki ka peit i tangba don ka por i la leit i sha ban shitom nyngkong ngan batai khyndiat i pynjong i. Te i leit shata sha Bhoilumbong mo, i leit donkam. Te kam ini kam seng i, kam seng bhalang, kam seng kynthei, sha Ñiambor, Thombor. Te ka jia ryngkat noh ka long ba i kum ur kein. Na kato ka jingur ka jait i ka kdiah noh. Te ki la leh operation hangtei hapoh Woodland Hospital. Da u Doctor Lalu bad Doctor, what is name only, da Sutnga. Te la jem tu la wan ha ïing la ïeng nangto ka ïing rim. Te na ïing rim la migrate noh sha Laban, long la sah na spot shane. La jem kata ruh la nang khlaiñ i, i dang trei tu por, i dang wan ki ba pan jingïarap i, ïarap i ka mynsiem sngewbha jong i. Te katba i la te im ju ong em ma. Katba ym dei tang ki Khasi ki jong i, wat ki Dkhar ruh ki wan. Kham da kheiñ ïa ka jait bynriew ne. Wan ïarap te ba lanot. Ïarap i man ka por i. Im ju ong em. Kata kawei ka dei ka mynsiem jong i ba im ju ong em, no, no, no. Hooid, ïa katba nga lah ka bor ngan pynïarap ïa phi seh.